ki khubor ka Batesi TV lawan ra ashapi tak net foodish ordar mapi nginwan ra mangi hakhrdop ying jongpi Ki volunteers wing jong kaseng Hill State People's Democratic Party ki bali adon bentang ka jing yakun Hill State hagala asniu blai jong ka arpu wei terik unai leber arazar arpu ar kila lum ni ka jing lang na ka bentang ban yakren halor ki babon ki mat hagabaya day bat ki volunteers yale Hill State kam tamban pen KM biang ya ka party HSPDP Haga jingelang kabala penlong hapo ako office rekam jong ke HSPDP hanong ston la sakhi lang do presiden barangba jong ke parti HSPDP upa KP Pangyang bat kiwei de kinong kit kam jong ke parti Kajing kan da kasi don lightly ki kepongsan kebenkong kajing kan kilong baya hato ya katai ke bangilale facilitation haka sputrik November arjar poi namar kimla pan poilut naga tau ba kidon ki ba shitom kidon ki ba chinga dai le kumnu naga liang jonga ngala juba sheki ba ka party kan nompat penkut ya ka facilitation program ko gani ki tap 100% megalaya namar ba kimla man wandut ki sine te kita kum lakia tingin nang yai teng naga liang jungi ban penkubrom iki naga dai ka certificate naga dai ka jing penkubrom le naga dai kuno ka bangidon ban le naga tai chongki Kadon karai ban ong ba kum ngin le aga jindap san putli islam nyo ka state me kale ko kum ka party ngin yele election aga sem art daga wei ka rai ga jongki ngasu yathu kum president ba shakhot bagla rai ba kani ka volunteer wing jongi ka ron du manta kin le saman lagi konsumsi kat ka bagi candidate mo ki rap ban pen poi ki ban yalik la bakin wan se rensan Banong bagi ki badai ki nong sengi ka party berkedan benta bani le ya ka state bagi norim jog SPDP ka ba omparla ban complete ya ka mission ka in like dan persau sikit pai ba jong ri ka si macang dia bar ka bakhadu ki ong bagi nang yesem bani sem do di gipat ki para volunteer hangnu gidon desi gidon di gipat ki party ba sai chi sin pa in khot ya ka ni ka ya ki para nu yalam na ni ki para volunteer matongin penimpat ya HSPDP kabare tangan ka party lulum kabla slam tam lai slam wade ka state Meghalaya ma yeng scam issue bat ya ki norim banyada batan penroi ya kari ba sai kri ba ya gani ngin nam suk bangin silja para prenjlong temen lem na pensau sekari ba ka sai benri ka menta ka movement ka ba ar gan long ya ka khasi in state budu sam but wei ki kam ke wei ki jenge bom pat kun samla ke bom pat dep na kalian ka surkar jogi